kamiet usuk keman ti manta kamiet ke jing puli ka dei ka ba ublei trekan rat hi kudawlanti na ka banta jonga ba jongphi ki ba nget tang yu ublei ki ba mani tang yu ublei wat ki ba pendon buram tang yu ublei ki ba iro tang yu ublei ti kumta halaki sngi ha ka jing im jongi ki ba mana ka sngi nganong yi phi bon ki ki banang ngi hap banang nganang pansai su nang nei sakmat ya ka imlang salang jungi bat ya ka jingle ka jingkam jungi ti manta ka dei ka nakasam ka ba sispa khat khandai nadu ka khot ka ba sausa ti ngan puli hadu ka bakut ka sam ba sispa arpau bat sam ba sispa arpoi ti kani kalong ka jing hikai ru na ka banta jungi kumnu ba ni ngindon kata ka jingit skam tang ya ublei dan ngindon kata ka jing IT jungi met ban mensim ha ublei nadu ka donut ka jungi ha ublei namar ngimdei ban nget kita ginung yalam bakla da ki restore dostor thau brio lani da kata ka jing hikai da ka jing smothu brio lani da kata ka ba ki hikai lani ban penget ipi da kita ka jing po sniu ban ong ba ki la ekendu ya uta ngan ong ipi tang ka we ka jinget tonget haladi tonget to perkhat hala kam sim lejong to da perkhat to da puson namar ba umdan mono ubala ban ya kendu yu ublei lemda pimpan hukum no ublei trekandat lemda phi yai wat lemda phi yai perta lemda phi yai duai lemda phi yai ni ha kata ka jinget hadu ba ki kita ki jing sempang dan ni ki jing start ki ba ublei unda IP ban kini bar khoj kide hi ki jing penya ju ublei wat super khat nala dia kum ubrio kumut bangi ngisngo bangi biang nala dia ti bunsian bali bangaring ki video ba ki brio ki keno yenga kumne kumtai henrei kim syam la don kata ka jing sempang hakani ka imlang ka salang jung kim syam la don ka jing sempang khandiat ru kamut ki kwa betang ban ki thma ki kwa betang kumno ban penyesrut ki kwa betang kumno ban yesho yadat tang kumno ban kwa ban ya huri hura kadi kata ka jinglong jung ki brio ku jungi kamut lada menta lada philap ya unu no le kam sniru kamut su penyap no ada philap yu nok tu kamut phinsu ya kardam phinia su ya bom no su penyap no kata kamut nganom la an padiang henrei ka jing sneng ka bangin ai sithap arthap lani udeng sempat bangin ai siding arting kadai kurukom henrei wat di perkhat penjot pat ya kaman sim lani kamet kata kadai ke jingkwa jonga kamut nda phila de sempat bom kamut sneng kraw kamut phinla ban penkala ka bomut ya kitu kiba yat bakla lani ya kitu kibrio kiba la sya elam bakla ti kata kadika ka jingkwa ka jong ublei trekanrat henre hakani ki imlang salang jungi kamut ba balei ba ngahaban le kumtor ki video khanang ba ki brio jungi kindup snotho namar ba mdei tang ki brio jungi ba page ikane video jonga kamut baro si perthei ki page ikane video jonga namar ka YouTube channel ndir ba ngathaw da dei ba mentangan kran da kiwe kentien kamut baro khoj kila snotho dot nei balei ngakran da ka ktien la jong khnang ba ki we ki jaj ben riu kindup itho ektien jungi kindup snotho ektien jungi kindup burom me ka jaj ben riu jungi kata ka de ke jingkwa ka jonga namar balei hadu manta wat kari India ru kapat itho ya ka ktien jungi ya ka ktien khasi jungi te de nang takada balei ngang pule khnang kumni da ka ktien la jong bat ngapan snotho ya phi ki ba i bathon ki ba kersan bhai kani ka YouTube channel jonga ti manta kani ka jingruai bat ka jing pen i ka jonga kumba ublei hi kudawlanti ya ka jing em jonga ngachania tang ublei nganget tang ya ka ka ba ngang pan hukum no ublei kat ba upen i ya kata ka ba ka jing puli ba ngapelong jung dua met la bat step ti kamut kani ka ba ngang kwa ban hikai ya uwe ukle rang ba lani uwe i banget kamut theu senrang ne kan thai kita ki banget skam ha ublei ban ngimde ban sa elam bakla ha ubrio ti tang lada ngingi plet aryang ka bible bat ngin pule ngin pan hukum no ublei hang tang ngin sa snotho i ka jing em jungi kamut ka ka bangi ngilong iman ngin yet khmi ila kam sem ngin bisyaril de nang ta ka imlang salang lingui ibo bakla kamut ngitip ba kalenti jong ka jing bakla lani kalenti jong ka jing bet lada ka bet ngin ong ba ka bet
lada ka bakla ngin ong baka bakla ngimde ban yalam lembu leman kemut da ka ba ngilam bakla pan kulumar kri ya ki badan ki badang duna par ka jing simphang ti mentangan pulieno na ka kasam ka ba sispakat khandai ka dikot ka ba saupusam nganri ka anjung me silenter junom ngan ya ka jing lai lu namar nga im kat kum ki hukum jong me ngan pen benai kamon jong me hakmat kis iem bat ngan pen benai kamon jong me hakmat kis iem bat ngan snguli ra na ba nga sem jing kemen ki hukum jong me ya ki banga i nga burom ban nga i ki hukum ki jong me ban ngan puson ni kritin yam jong me to bat e ka tin ba mila kle u sakri jong me da kani mi a jing kremen yenga kani ken kepentingan ni jing kuslai jonga ban mela kular ban a jing im yenga la kriu sorong ki ben so sat yenga ngate ngan phai ka anjung me nga kan mau ki rai jong me ki ban adu man barim bat ngas ngau tengan ku trai nga bitar teng e kriu snio na mar kilen det ka anjung me kiri tiniam jong me ki long ki jing ruai jonga sebal pen wiringa men miet nga kan mau kerteng jong me ku trai bat nga sumari ka anjung me kani kalong ki jing kerku yenga bangar ke ki hukum jong me ngala kular atrai ba kakam junga kalong ban ko ngu ektin ke jong me nga kerpat ye me da kedono junga baro tu isin e nga kumba mela kular nga perkhat ikrongom im junga bal nglawan phai sa kamon ke jong me ngala kloy ngam perslam ban rakhe ki hukum ki jong me ki jar ki rusniu ki riam ngam juklet ika an siteng senyang ki ban aingu aidam ki adong bahok jong me ngai de lok bat ki batieng burom ye me bat ki tu ki barakhe ki adong jong me ka khandeu ko trai kadap da ki jing i jong me tu hikai ngai karitiniam jong me mela le bahayu sekri jong me kutrai kat kum ka ktin jong me tu hikai nga ka jing start ka jing tip na bang sa dia haki hukum ki jong me ngala sa kema ban ngala sem jinjar handrai mentang sumari ktin ki jong me melong babha hadu kata kata tu hikai nga gertin yam jong me kiriu sarong ki penbut nam nga handrai nga ko ngu nadu ka donot iki hukum ki jong me ka donot jong ki pen e ka jing bha ngate nga padyang hun ye ka an jong me kalong ka babha bang sem jinjar bang dup hikai ka an jong me ka an nak sentur jong me ka kham koridor nga bani ki hajar langkhot ka siar ba rupa ki ti jong me ki la thaw bat ki penwan dor nga to hikai batu batai nga ki hukum jong me ki runget jong me kin yu i nga bat kin sngo kumen na bang sa nia haktien ke jong me ngatip ku trai ba karai jong me ba ki rai jong me ki long ki badai bat ba me le penjanjar hok ki nga to ka jing e jong me kan petengan nga kumba me la kulari usakri jong me to ka jing e jong me kan hiar nga bangan dup im taba ka anjung me kalong kijing kemen junga to penle rani ki rusniu ki bathar rong nga kat banga duriap iki hukum ki jong me ai ki runget jong me kin phai sa me ki to ki batip e kamon ki jong me to ka not jonga kan bat janai ka anjung me bangan om sale ran nga trang dik dik iki jing pen im jong me nga kermen hak tien ki jong me ki khmat jonga ki telor bang ab iki jing kular jong me nga kali lano men pentengan nga langas ti kum kalawas ni akatadam ban ngam sem laklet iki hukum ki jong me sakat no sakri jong me ude ban sya lano ken men bisyar ki nong syun jonga ki rius niu ki bom so nyaw ka an jong me ki ti liulap bangan ngat ki hukum jong me baro ki bala ban sya niya sudah to yarap yanga ngala sya ban ben hakiri ulam ler satang khandiat bakit penyap du yanga handrai ngam julan dat iki adong jong me ha ka jing i jong me to pelat yem yanga bangan rakhe ki rai sentur jong me kaktien jong me ko trai ka bom jukut kani scam junom habneng ka jing sisa jong me ka sa pateng la pateng ka scam kum ka perthei ba mila thaw da ka rai jong me ka perthei kani hadu menta na baki iki boro ki sakri yeme lada ngam sem la i ka an jong me ngara de ban yap khuslai ngan klet ye ki hukum jong me lanu namar da ki mi ajing im yenga to pelat yenga ngalong ujong me na banga wat iki hukum ki jong me ki rius niu ki ap thap an peniap yenga ngate ngabu jingmut ya kamon ki jong me ngala yu i ba ki jing janai baro ki kadon uput tangka an jong me ka baklamput da ka bupuson ni ka an jong me baro chisngi kan no nga i ka ki hukum jong me ki don bat nga borobor na ka daw jong ki nga kham start manga bani kinong syun nga kham sempang bani kinong hikai jong baro naba nga yai puson ni ki jing hikai jong me nga kham sempang bani ki rutemen namar nga sumari ki hukum ki jong me nga pan phai ki kijat jonga na kalenti ka basniu ban ko ngu ikatien ki jong me ngam ju yai kan riang ni ki adong jong me mehi mila hikai nga kan no ka thiang ka jing kular jong me ka kham thiang bani ka ngap ha ka sentur naba ki hukum jong me na ki hukum jong me nga yo jing sempang kum ta nga isi kalenti syukur baro ka tien jong me ka long syarak ye ki kijat jonga ka jing syai ha kalenti ya jonga ngala raikut ban ngala kular ban pandap ye ki hukum bahok jong me ngala kuslai ban nga sem sitom sat ban nga sitom sat atrai da ka tien jong me to aingan im to pediang ye ki jing duai aingu jonga ko trai bat to hikai ye nga ye ki hukum jong me wala ka jing im jonga ka don
ha ka jing mal tertaj handrei ngam jukulet ika an jong me kiriu sarong kiriu sniu ki pen ab jing riam yanga ngate ngan om ya sakman ki hukum jong me kamon jong me kalong ke benta jonga junom ka jing kemen ka donut jonga nga IT lut pendep ikritiniam jong me junom hadu bakun nga isi ki ba arsap nga iye ika an jong me melong ka jakari bat kasti jonga nga kermen hak tien ke jong me syu nanga konong kamboman bangandup rakhe ki hukum ublei jonga tukan pham yanga kumba melakular bangandup im wat panbu kho ijeng kermen jonga tusian yanga bangandup sngai sngai bat ngandup nyokor ki jing tha jong me kantaj iki basa kemana ka an jong me da sisa bijai e ki jing sianti jongki ya kirusnio baro jong ka perthai me khen kum ka sendrum na kadaw na kata kadaw nga iye ya kamon ko jong me ngating buram bat nga khanyo akamat jong me nga khau e ya ki rai bisar jong me nga lale ka bahok bat ka badai wat IT ya nga ha kinong le ben to ba khli syapang ka jing bhau syakri jong me wat syap kirus new kin le ben nga ki khmat jong nga ki telor banga ab ik jing pedim jong me bat ya kijing suspa ba melakular tuli syakri jong me kat kum kijing i jong me bat to hikaye nga syapang kiritiniam jong me ngalong syakri jong me to a jing sempang banga dup tip ya kamon ko jong me lapoi kaya ba utrai unle ai naba la pen khenye ka an jong me sisa nga kham i iki hukum jong me bani kaksiar banala kumta nga penya jala dia daki hukum jong me nga isi ya kalanti syukur baro kamon jong me ka ba phla da sisa kumta nga sngo bha ban le ya ka jing panpa we ktien ko jong me ka ajing syai ka ajing sempang ya ki basida nga angi la ka centur bang ngasliang e kamon ko jong me to phai sanga ha ka jing sne e jong me kumba melarai ban le iki ba i jong me to pten lanti ya nga kat kum ka ktien jong me wat sya ba ka jing boman kan le trakli yanga to pelat yanga na ka jing le ben kibrio bangan dup sumari ki hukum ku jong me to penphu samrki halor usakri jong me bato hikai yanga kertiniam jong me ki khmat jonga ki tu de ki umat naba namar ba kibrio kim rakhe ka an jong me melong ubahok kotrai ki badai kirai bisyar jong me ya ki hukum ba mela ai to pensong nong rem ha ka hok bat ka jing sisa baro ha ka jing sir hamble nga bitar lem haba nga yui ba kinong syun jonga kiklet ya ka ktien jong me ka kular jong me ka batikna usakri jong me ui ya ka wat langa long ubarit bala iben nga ngam klet iki hukum ku jong me ka hok jong me ka long ka hok bom jukut bat ka an jong me ka long ka jing sisa langa jenjar ban nga pangnut ki hukum jong me ki pankmen nga kamon jong me ka long ka bahok junom to bataya ka hanga bangandup im kadonut da kadonut jonga baro nga kaang jubab yang nga kutrai bangan rakhe ka anjung me nga perta syame to pen im yang nga bangan yo le ya kamon ko jong me nga khin dang phrngap ban nga perta ban yo jingiram nga kermen hakiktin ko jong me baro simit nga pet ngor nga puson syapang ka jingkular jong me ha ka jing e jong me to sngap ikasur jonga atrai turi pen im yang nga ha ka hok jong me kinong ban ben ki barunar kitur sejan jonga ki jingai ba naka an jong me henrei midon hajan kutrai ki hukum jong me baro ki basisya laslam ngalatip baya ki hukum jong me laseng banne junom topet ya ki jinjar jonga batu pelat yanga nabangam juklet ika an to ya sat namar jonga batu pelat yanga to ai ngan im kumba melakular ya ki rusniu onom don jing suspa namar kimwat ya kamon jong me kat no melong ubas ngolem kutrai to pen im yanga kat kum ka hok jong me wat la kinong ban ben wala bon kinong ban ben be kinong syun jonga hanrei ngam syam yat kan riang na kamon jong me nga ijili ban pe ikinong set kala kimra ke ki hukum jong me hapet kumno nga i ki hukum jong me ha ka jing e jong me tori ya ka jing im jonga katan rai jong ka tien jong me kade ke jing sisa baro kirai bahok jong me kinne junom wat la kinong sanchar ki ban ben yanga klem daw kadonot jonga kating burom tang ye ka ktien ki jong me ngasyat kemen ha ka ktien jong me lakum ubayo kurup sikat dei nga isi ban nga ijli ya ka jing syukur handre nga i ka an jong me hinyaw sin chisingi nga yero ye me na ka bantaki adong bahok jong me kiba i ya ka an jong me kin suk kin san kan jai ya ki bom yaki om don jing wet ai nga ab dungong ni jing suspa jong me kutrai bangan pendep yaki hukum ban ngan pendep yaki hukum jong me kaman sim jonga kali e kamon jong me nga i e ka sikat de e ngari yaki hukum bat jing hikai jong me ngari
ya ki hukum bat ke jing hikai jong me metip lut ya kayat ke yang jonga to ke jing perta jonga kan poi sya me kutrai to ai ngan champang ya ka ktien ke jong me to ke jing kerpat jonga kan poi sya me to pelat yanga kumba mela kular to kirim yang sentur jonga kin penbenai ke jing yero ya me namar mela hikai yanga chapang karitin yam jong me to uthli jonga unrai penbenai ktien ke jong me naba ki hukum jong me baro ki badai ai bakakti jong me kan long ka bakloi ban yarap yanga nabang lajit ya ki hukum gu jong me nga ang not dik dik ig jing suspa jong me ko trai ka an jong me kapan kemen yanga borobor ai ngan im ban yo yero yame to kirai bisyar jong me kin yarap yanga ngalayat wir kum kalang brot belaja to wan wat ya usakri jong me nabada sisya ngam jukulet ya ki hukum gu jong me persya kinong syun ke jing suk ke jing ruai pilgrim ka samba sispa arpo ha ke jing lanot ngala pertasya utrai ba undop jubab yanga to pelat yanga ko trai na kirim yang sentur balam lir na uthlit bersyukur da unsiu keliang ye pi bat ayu sya unle ye pi ko thlit bersyukur da ki khnap banep jong uru thuma da kir ngading berhem ban syong bat ki kalong kum ban syong ha kamesek kum ban syong basa bat ki kedar la slem than bangla syong rasa bat kito ki ba isi ke jing suk Henry ngakwa jing suk Henry habang ngakren ya ke jing suk kiki da kathama utrai unong sumar jongi ke jing ruai pilgrim kasam bispa arfuai nga khmiet ki khmat syakilum nang no ken ngen yo jing irap kawan na utrai ubala thawe ke beneng ber khandeu om sya ba kejat jong phi kan jin thut uba sumar ye phi om samthia akmi unong sanchar ki Israel ju samthia ne yo thia utrai usumar sukher bat udai ye phi wat utrai ha kamon jong phi ka sngi kan syo ye phi man sngi lemne ubnai man mien utrai unsumar ye phi na kijing ma baro unri kijing em jong phi utrai unsumar ye kalet kawan jong phi manta bat jinom bhor amen kani kajutang ublei kani kaktien ublei ngasngu ya ublei ti phi baro ki bape ya kani ka YouTube channel jonga ki bakarsan ya kani ka YouTube channel jonga ti ya ki baro ki ba ngi sam banta iwe ti perkhat puson ya ka ba phi sngotu ya ka ba phi phi tiap bat ya ka ba phi sngotanan te dot dapan song nongrim kamde ba pinchu juba bla bla lani kamde ba pinchu kran nang ang namar ba ngan ong yupi ngang de tong brio ngamde u eru handre ngan ong yupi ya ka ba ublehi upen i kalanti nga ngabatai yupi handre lada kata kasyong kamon jongpi mdan manu bla ampan bor yanoru kata kade ga jing sungtu hi hala simet ti haba pis ngotran pej iki tu sunul jonga haba pem ngotran war on penuit lani wat wan yalam baklare ya kita kiba nget bad ya kita kiba perkhat bad ya kita kiba sngutu bad ya kita kiba puson wat yalam bakla namar ba kalong ke bama ba pin karan bakla ya ki namar ba perkhat yal dia ba pide kiblei kata te kamla bandong kedi ke ba ngasngutu haladi ya ke ba ngang kran ya kitu kiba kre ban yalam bakla bad ban skutu bakla ngan ong ipi pinomla dalileru kani kade kajing penskutu jonga ya pi kinong ilam bakla bat kibakwa be tang ya ka hurihura bat tang ya kajing klumar bat pim jukwa ya kajing suk tidi na takadaw ngan ong ipi lada pi kwa ban kla kalano lada pi kwa ban skutu no lada pi kwa ban perkhat bat puson te perkhat te puson no wadulong kum kitu kibrio ba wiar kum kiksau lada pim snotu ka banja hadin habut ti ka baha banai keren namar ba hakai imlang salang piru pidan ka hok ngarong don ka hok piru pidan ka hok ban keren ngarong don ka hok ban keren hakai sencar pa ba piru daru piru spa aru terus pa haladi ngada ngaduk haladi ngadon ka hok bangan keren ngan keren be ipi ti piru pidon be ka hok ba pin keren pikaran be nga handre ngan ong ipi kaspa kanomla ban thiet ya khli jung ba deng ka tangka kamla ban thiet ya khli jung ba deng
wal da ngatre kumno ngas ngotu manga tede na takadaw ngangam sim langit ikibrio ngangit tangi ublay de na takadaw ba wad yalam bakla ye ibadang do trong ipan syai markmat lada pidon kano kakam kaba pi yakaba pin komen sang tu ba pim ngotu wan kali markmat kendu markmat ini yata ya ba syai Handre lada pi pindang yalam baklapan ya ki bakersian bat ki subscribe lani ki ngotu ya ka ni ka YouTube channel jonga bat ikiting persai jonga wat yalam baklai ki namar kam long ko ba ti haba phim sung thu phim sai bu jing klik ka klo bin juba pi kam dei ka bangang ngai event ye pi ki tu ki ba kano lani ki ba comments labla ki bro pi lada pi note kamot ai be itu number phone jong pi ai number phone jong pi ngan sa phone mangai pi ti de na takadaw nga mde bangadom mde bangas ngosi hendre ngan ong ipi ba ngam sem langet ya kano ka jing hikai jong kibrio nganget bet tang ye ka ka ba nga pan hukum no blai lada open i kat kum ka jutang blai ya ka jinget junga tinga puli tang e kata tinga sngotu ala dia hi ka jinget junga nganget ala dia hi ngamla raban ko ngu ino namar nga ko ngu tang u blai ti de na takadaw nga pensai pi kanang ba pindup sngotu ti tangkini kentien tiasuk ye pi bro kublai sibun